kiro itrai sesin pat ngai kble pi baro ha kerteng ke badem portam ke jong jisu te kidon ki ba ong hinga kong pi ken kat no ba pin pen kle hi ma pi ya uni u powder yong bat ya uni u hena te kunin em ni bala kle manga ni de bala de kle te hispa arpau ken uni adan bat powder yong bat ku hena te kamot shumut lada pi kuan pak le hangan em pin para siapa mat pran la ne pin wan shim nang ne na basa manga te light no kasi sejan ba ngim pak tiar re te dadon ki umpniang ki ru da jarang khat ba pi poisto te lada dang tam I ai hi lada mbun kam re si sejan te lada ibun kam pat im ai re si sejan te bat lada la lut no ha kasi tho ding te kamot pila ban pha ha kunu kasni like no si sejan ken te shumut da pidan kam kum la shai pi ha fun lupa mentamen step ken te fun pa mentamen step ko mengalapin pada mentamen step te kamot la shai men step pat ngala yo pha te kamot la shisni pat pila yo ban ta te dadon menu ki bakwa bangan pen kle hi manga te pila ban shufun lupa uni ude ha kadot hispa arpo te bes nama bah ngale de hakarai narken te dan pat kiba kwa ban kle hi te pi kle hi ben te tang pada pi mut ban bada pi pha kle pat pi de ban le shim pim de ken man chu ong man le shim pin nam le shim pat umlong re ma uni bala de kle umlong re ban bun sngi la dang la pen kle manga man tan step la shai pila le chim te mo la hisngi pila de be banta la ne de pikwa banta no la shai ru da pila dang kloi ke mo la long te mo umlong man bun sngi unne ma unne bala de kle te pila ban ong yanga te kiba kwa ban ya kle hi ru te ai to powder yong da pi ai khambun u khambes te yo ba pilut ksan than ai tang so shomoi ru te da pidon grinder sa brembe kum to nai jarre ban lai luksan te sa grind te la grind pat pi sa ta te da pim dan grinder rapat tang da ko sejar sa kle yo tu hena te kle kat ban long ban ta de ban terkhong palat de ban cekrek te u yarap ha u nyuli chunga u la yarap sha papalat hi te haji siang abu kapor hisnem tang banga itu hisnem ru bampor re aba lada ngi penen kamlang bat hena bat pniang bat ujing di kino ki bala yo ke jing khia wan nam shuya snap yo ba phimi biang yo ba phi jinjar sai thu enga te phila ban phone enga phila ban kendo enga onda phila yo ke jing khia dengan yo batai phi kum no phinle bala da phi doni ka donor pas ngongo bangini le ke video ru bangin pen ilem shki we ba phi la yo khia nama don bon ki parlok ki jonga ki bangala yu idela ka jong khmat kila per shaba palat hi usnu jong ki parlok ki jonga ki bala ta bha te henre ki don pat badang ta pang shibilor ru ki ong kong ngam yarap shibilor ten yarap kumno kan te henre ki tu ki bala data ti kena hi shibilor shibna ki dang lut kitu te kida yarap shishahi te kene ki umpniang nyu le la rap hiyo ka tu ka badon sbo hadu henriu lan te pila ban kle da tu ka best oil ka ban la ai hang tu ka mod la da kadang sa ka tu ka sbo da wai kadang sa te ka umpniang kala lut ai ka tu ka sbo da wai shishamon ai ka tu ka umpniang best oil ar shamon te da hiyo pat da ka tu ka badan tang lai lai na ne sau lan wa nam kle shu kun ro ban pen kluj ban ta ban te ani ko umpniang ki bangi shna thmai mentality ki best ba menen chapo no stoin rong ala yo ban pha da tu ka thmai te ngam tip shunu ngala pha te henre baro ki best hi tu ki umpniang de bam best tamba ka bashna thmai menta ka kham best ta po ma pranta la slam hi ngala yo pha be da ka thmai te kitu ki thmai ba pha menta ki bam long shu ban kle shu kun ro ba chu ta ba te wat ju pen sa re tu ka sbo da phi kle kanom tre kam shu re te tu ka pun sbo ba ba don riu lan tu te kadang long hi ban kle te don pat ki kwa ban kle bat u powder yong ru phila ban shim kanang khamha te kini ki dawai ki bom don jing ta ru em te phila ban le ha ka ka rukom te don pat kini ki ba kwa ban shim lupa u shampoo hadu sau santali te kini ki shampoo ki banga mi menta namar ba u mudi u khang aba kini ki dawai ki ko na te na po
foreign ru kimla da ban wan shame te ngam yo tiar re te den mar kata kada ulong sngur bah u shampoo tamba usbo hi une tamba umlong re kumbalong barosh katu nama bangam yo tiar re te da phi penlut kloi te kam lele re te don pat kini ki bara pun bilor te nga shupen ong ifisian aira pun bilor re te ngala pen mi utu powder ban powder shampoo te phila ban shim da utu powder shampoo ru da de gitu ki ba kwa ban penan kambun benai te utu shampoo utu powder shampoo hadu arsnem ro nomor undo re ai utu steng shamoy ai ko steng pela pedem boroshimit te phila ban ti do nu shampoo uba phis ngotenat sakhle hang to pedem kunto boroshimit ne yo tu powder pat ko kluj phi pedem boroshimit a shi teng pela ko te mas tepat phikle da kuno ko shampoo ka phis ngotenat phis le kle te ka chemical kala yap lut bat unyu kle jo phir un bha bat unyu le ru un yarap kloy na phila ai ke ki powder ki bangalak le bon jai bhagi powder ki ba te sudah yo usnyu te phila ban penen kam do uto wat nom thiet lupa re sau san bilor yo baka smajo yo baka do no namar ba ngam yo re ki tiar ki banga de ban penen kam hang tu te ka sabon te ka bes ka sabon sasle kli ka benta kala e bha bat kar kom shnaru ngala shna bha hi ka bes te ka sabon sa khmat le ka bes bha te ka umpnya mi shnyu ru ka bes ki briu ki yarap bha te kini ki dawai pangmat ki dawai kथा kini ru ki yarap bha te dawai piles ru ki yarap hi te tama dawai piles te jude ra bandi than umdan side effect tama umdan kam hi bandi than da phila khia chu penbeli ni tu kijing bam ki bangang la batai te khnang ba phinom dan kam shu re ba phin pang phistom te ha ju ko por ngam kwa phi phinya wa ta kijing ba breu jong ka dor hanrai kumbanga ju hi kai na por she ko por ki reu pa ba lai la nong ha ka hisni wa ju na ban puli ka tin ka jong play steng kan ta wa ju na ban ruai shi kan ta wa ju na ban duwai phim nang ban duwai pen buat na din ju ni kum tu kumpangi ju ya hikai lang ba ka YouTube kumno phin duwai sai te na ban ta ki bla khot kerpang puli khambon waju ai thia era de lem da phila pendap ya ka hak ka jong play tamba umdei ba phin pendap tangkum ka duty jong philen tangkum ka routine te hanre le na du ka men sim ha ba snap ika khu bor ka tin ka jong play pentre kam khna bo ble unyo ban kur khu yangi ha bangi pentre kam ka tin ka jong play te kino ki ba kwa ban don bat ngi ha pa ka group ka jongi ka ba ngas jubo ngidon ka group ni adon tang khandiat hi ki ba ngayo ban batai ya phi ya ki jing post ni ki jong phi namar ba ya ki badan pa group ngayele hi kat pala dang abun kamru bangan jubab te ki bamdan ha group pat ki bangala ban jubab ngajubab ki bangam la to blen map enga ni dang de tang ki breu te ngim la bangin la lot ban jubab ki message par khoi namar ba ngi bun kam te ya ke bala ngi reply ki bamla ngim reply te select kum ta ki ba nawan thamai ne ke channel te phila ban message how new number phone jungi pra arsan pranon ar nyo sao pra arsan pranon ar nyo sao tu ble ke jing su nyo ban kur khui philang bara khot ya roi tra